Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Ki Nongyalam Bathamai, Jongka Nongpo Region Auto Owners and Drivers Association, Haka Arpui Terik Unaiwing Arajar Arpsau, Kilalet Ujor, Hau Deputy Commissioner, Bat Hau Superintendent of Police, Jongka Ribhoi District, Daka Bakeno, Ba Uba Marcos Martin, Bat Uba W Makri, Kibadei Ki Nongyalam Barim Jongka Nigaseng Ki Nongnya Auto Rickshaw, Kila Pendon Kam Bakla Yaka Kerteng Jongka Kenhun, Bat yalam baklaru ya kinongnya kali auto rickshaw wat hadien balajit pentemai ya kinong ketkam. Ha kejengkeren bat kilat patai khubor u presiden kaseng uba banasar lingdo nonglan uloong banadu ka khatwe terik unai wieng arajar apsau kinong yalam batma jongka nongpo Region Auto Owners and Drivers Association. Kibalayo da kajing itu na ka Deputy Commissioner kilalap ba uba Marcos Martin udang sam yiki shiti Syakin nongnya kali auto rickshaw da ka pendon kam bakla ya ka kerteng jong ka nongpo Region Auto Owners and Drivers Association ka penisai bahadu menta udang kam yala di kum u presiden jong ka ni ka kunhun ki nongnya kali auto rickshaw Banadu ka khatway terik jong neu benai ba alek jong neu benai bengelayo ya ka overbal no po DC nyopo DC ke office bengelayo ba ka jing pedi thuk bathmai ngi kim kinokit kam bathmai tingelayo ke jing thok jing tar baro ikot kislabaro bangelapan itu ingi nak leng sarkar ka itu ingi kinokit kam bathmai jong no po baro we tenre ke besngolong ngok mentangi kendet mene bau udah leng jong presiden merem jong ba Marcos Martin udang sam city bang seki tagi ba kersan ni no ba iya kana ka juk ka kerteng upenan kam bakla iya kana ka juk ka kerteng ka NRAO and DA kabamut ba udang kam hadu mentang ka ganti ba mentang udang kam padai bu presiden uto ujokan upo auto association berkawai ba ha juk par ka susi uang ru hana ba yakinong pen scam rang imitu yakinong syak pen scam rang imitu ka pasaum dom kabamut long ba ka DC office ka bakala hakmat ujung tenre nging solong ai kene bangiwan percabi baru ngiwan hang ne ka poru bang inwan bu ka complain letter ban kali DC bon simke kene ba kum kini gejai biru gejum thobri ana ka por ba ke sim ka buru ga jing duna jing bor perkhat jong uai war dan jing ki katne ka tungut kinongnya auto ba kum kinongnya auto baru sikata la jensi ar rayo tam menta gila shania gila aus nang wan ban ai ka ketiga yang ketik mon juki ba ni lang bat ngi hendrai ka bementa kisa lungo bang ki wan hangi kum ki pajba ban kelingi kinong lam ba kum no ngin shania yanongin khen ba kita kinong lam nomor ba uner long akam baru menta de nomor kata ngiwan Ahmad Infisal ban pensai ba nomor ba une presiden bementa kum okam yang ba Marcos Martin kum presiden une uwan makri kum sekretari baradu kan sngi mahamardar ba umdai su ban kam presiden lan sekretari dekni kibru ude ban sange no mardar ude ban sange ru hagal jinglum khajna ga ju haga jingling ngataj notis ju ngim khangi kata ga jingkwa asusion ju de ki pat ndrai umdai ban sim pat yang ga ju ka kerteng ga bangela dangal ga government kala itu engi bat umdai su ban nai sekmat bu pan kam kala ngene kata ga jing tak citi ju kata ga jing long meeting ju ulong sausin sansin citiro ngim khang ngim pan bor yu kata ga mon lalut mar india ngitip gire sencar ba ula ban lekar ga mon yala ga jong ndrai umdai ban sim penerkam kala ya ka kerteng asusion de ki pat menta tangga we ka simkat ka jongki wei ladanga nga penerkam ka an ka sim ban kem bat ban bisar yu hendrai kat kata ka kerteng juga asusion ba upaj ba bubun balang de ki saus pa san spangut ibreu ja hapo jingilam jingi un penerkam bakala hato kar saus pangut ibreu kandon ba jing sup bakala den mar kata ngiwan ga ban pensai bat ka leng jungnero ude ban sangeno ka basusi kalong ba une u presiden u ba Marcos Martin hadu mentau nang penibor barkani ka de ke sti pa ane ka de sti ka ba u nakaliang tu udang konbin ya kewe ke meeting ke banlong hamadan pamsim bar misuse jaga kerteng jongane ka action kemud udang kam kumu presiden jongane ka action hadu menta kani ka kerteng jo ba Marcos Martin presiden NRAO and DA bar une ude uba W Makri sekretari jong ka NRAO and DA te ko ne kalong impossible nomor balai ba nakaliang jong ka kaan nakaliang jong ka sarkar DC office nang ne kala itu yang i communicate kam iba pura jogriga session
ndai ka ba lengo ka long ba kumno kini kibriu kidang kamilade ba kidai ki presiden sekretari jongane ka ASEAN te nagalian jengi kum ki nong yalam juga ASEAN ki bala iyo ka approval nang ni na policy office ni sokia halo kane ba nagalian jengi hi ni 1 week kloi menta ngalo submit ru ini ka chithi ke jongi sepo ku deputy commissioner Riboy district bat ngila ai ru ka chithi sepo SP office ba nagalian jengi kwa ba you have to take action ma habide ba ka kam te nagalian jengi kum ki nong yalam ki bala iyo ka jing pen ku bor na ka sarkar te ngisngo bandong ba uneu presiden jengi ulalong riu khlau ile de te kumno habangi ngila yo kita ki jing pilsian adong sadong ikut kislag babyang nri balai te udang kamila de kumto presiden temo kane ka jingle ka jang ugolong ba yala de udum kamudi ki wer umur pendum lot te nagalia jing ngisong madong ba habide bagade ka meeting ka bon sapelong haka arpulai terik ubnai ba mentau benai hani ha madan pams im haka sisejan te nagalia jing ngi kerpat ikitu ki baro ki ba ula sam chithi ki ba sobha nailek chani ki meeting namar nagalia jing hi ngila a ki jingtho sa baro sekaliang DC kaliang OSP ba nagalia jengi ngila pharu ki bakin dei ban sim action ba bide bide kam namar uni ubreu u claim follow ki kenon ai ule rule gong bo start ai ta bo tipat ya ka ai te nagaliang jengi ngi somo dong kum ne ba nadu katung ngila maham ba une u presiden la ne secretary la ne ki isi jongo baro ba kim dei shu ban kam yale de kum ki presiden kum ki secretary bar kum kinong kam jogane session ndri hadu menta ngayo ka basusi kalong ba udang pen ibor hadu menta te nagalia jingi ngi som dong sisndan menta direct ngindong yo ba menta ngi ngin le daga kam ga batang e ba amar balai ba phi claim snap habide boneka nagalia jingi kum kinong yalam ila ai ka ta hukum ya phi namar ba kam dei hok ya phi ba pin dangkam yala de kum tagi presiden la de secretary jogan de ASEAN te nagalia jongi ngi so mandong ba ya de kam yala ya chakmat bat ka an hi ga le ga ban kam he de makan de jingle thormur ga jong phi na kata kadau ngi so mandong ba ka jingwan jongi hangni kam de mandong ban wanra ga no ka jingya huri hura wanra ga no ka jingya suon pramangi ndrengi kwa ban penbe ya ka jing bakla amar ka jingle jong nu presiden ku jalam bakla lut ya baro ki dari barato pakane ka deka last warning ga jengin ong pi ba ngi nya sakmat akam jengi te nagalia jengi kunung yalam jong ASEAN te ngi sokia halo kane kam ba ngi kerpat pi kum ki driver ato baro ba pin sim ga ta responsibility te ba mut ba pin dor ga ka strong common sense yala de mut shwa ba pin ya ga no menta em pet shwa ani study shwa to kam golong kumno amar pin shwa malla pe kelut te haba ngano pi haba umalla hi umla banyalam umalla ada kiba lo do malla unyalam umalla baro kin poise kharai lani baro kin poise thliu tagadaw no kaliang jongi so badong bangi banjur sa isin ba kum bangi lama ham yu ha to ga bangi layo ka probal bat bentar ngi maham tang e bangi ngin le daga batang e namar balai bau ne ubreu umut ba pen ibor ini hadin bangi ngi layo ka to aprobal ka ba purana policy office